kalong kabama bha parlok ban bing lane ban kentho ya kino kibriu kibedang don hapdeng ka jingte pang kublaya pi ki parlok bistanat ban sengap ya kre ka kubor ha kre ka channel hadin ka jingje oxygen kali jongka kong daiti majau kabadai ka MDC na ka party VP na kalai umkra malki constituency shibun kilami ki jingkentho persya yaka lengba haki social media kamtam haki Facebook bat YouTube Handai sengap kumno ine iba idon ban ong yakito kiba kentho bat kiba krenbing yaka kong daiti majau halor kajing aksiden kali jongka ha kaba ulatho kumne kalong kaba mabha parlok banbing ban kentho yakino kibriu kibrang don hapdeng kajing thiapang kibrang don hapdeng kajing ma jong kajing im yo ba kumno re kumno kan kentho kala shalade sin kasngi ka jaj bendriu jongi mensual atip kumkari ka jaj bendriu kabatibriu kabatiblei kabatip akor kabatip buram handrai menta seusi ban yoi baka akor ka buram kala herdor shika dai bawat hapdeng ka jing thiapang ka jing mensau ka jingma ka jing im kiwe klem da perkat shu kimi penban dakin nongkren bing kiban kentho kenno hajaka ka mensim jing seulem ka mensim ka jing atip lem de ngim don ban ong halor kita baro ngingej ba enda philakoi lakhia phin saya thu hi dalade yak kabala che dengi kermen ba pinyo no kamet kabakoi kabakhia kong daiti majau nakane ka jingje ba pinyo ban shakri yakikam kiba upaj ba ka constituency ki jit bat bensiat hapi bankit ban ba to ublei ka jingsu undor rengkat ba phi te parlok hato pisau kumno halor ka jingtho jong ini iba nakamta kito kiba kentho bat kiba krenbing halor ka jingje jong ka kong daiti majau kabadai ka MDC jong ka party VP nakalai umkra malki constituency te parlok tang kini kikubor ngangej ba pila seutu ngin sa ekendu hakwei pat ka video kublei shibun